Kajal Roy, u councillor Hindu uba na Rangpur, u la don lang napdeng kita ki spah ngut ki briew kiba la shah pynïap ha ka jingïakhih ba shyrkhei ha kylleng ka ri Bangladesh kaba sdang biang mynta ka sngi U Blei. Ki khubor na India bad Bangladesh ki ïathuh ba la thombor ïa ka ïing bad ka temple jong ki Hindu kynthup ïa ka temple ISKCON bad Kali, ha kaba la pynbor ïa ki nongmane ban wad jaka rieh noh. Da ki hajar ngut ki nongïakhih na Bangladesh kiba dawa ïa ka Myntri Rangbah duh ka ri, ka Sheikh Hasina, ban hiar shuki noh, ki la ïakynad bad ki nongkyrshan jong ka sorkar ha ka sngi U Blei, ha kawei na ki sngi kaba ki ïap briew tam naduh ba la sdang ki jingïakhih. Ka pakhang shnong ka la treikam biang naduh ka por 6 baje janmiet ne ka curfew jong ka sngi U Blei bad kan dang bteng shuh shuh kat nang ïaid ka jingïakhih. Ka jingkhang khyrdep lai sngi ïa baroh ki jaka treikam kynthup ïa ki bank la pynbna da ka sorkar, hynrei ki jingshakri kiba donkam kum ki hospital, ka um, ka gas, ki bording kin dang ïai bteng khlem jingpynthut ïa ki. U heh shipai u la pynthikna ba ka jinglong jingman ban sa wan phai biang hapoh kine ki ar sngi. La kham ïohi ïa ki shipai ba ki siat sha suiñ ban pynpra ïa ki paidbah namar ba ki la byrngem ha ka sngi Saitjaiñ ba kin ym siat kuli ei ei ïa ki paidbah. Ki shipai kim shym la siat ïa ki nongïakhih, hynrei ki la siat beit sha suiñ ban pynpra ïa ki dkhot jong ka Chhatra League ha Cumilla. Ka la dei ka Bloody Sunday ne ka dei ka jingsahnam mynta ka sngi U Blei. Ki nongïaleh bymman ki la pynkylla ïa ka jingleh donbor kum ka jingïaleh pyrshah jaitbynriew. Ki social media kum ka Facebook, Twitter, YouTube ki la shah khang noh, la ong u Professor Nazmul Azan Kalimullah, uba dei u nongthoh saiñ pyrthei na Bangladesh. Ka Prime Minister jong ka ri Bangladesh, ka Hasina, ka la pynmih ïa ka jingmaham ba tyngeh ïa ki nongïakhih kiba i kumba kim kohnguh shuh ha ka jingjia u para jong ka Hasina, u Sheikh Sohel, u la shah thang ïa ka ïing jong u da ki nongïakhih. Nalor kata la pynjulor ruh ïa u mot jong u Sheikh Mujibur Rahman da ki paidbhur kiba la bitar ha ki thaiñ Rajbari. Ka ophis jong ka Besimo House kaba dei ka kompani shna dawai kaba heh ruh ka la shah thang lang. Kine ki jait jingïakhih kim pat ju jia mano mano ruh ha Dhaka. Ka seng pyrshah ka la pynshah kyrshan ha ka bor kaba heh kaba jngai na ka dewbah kaba ju pyrshah ïa ka sorkar kaba mynta. Ki don bun jait ki jingïathuhkhana kiba ïaid beit, hynrei kaei kawei ba donkam ban pyrkhat kan long ba ka sorkar da lade kam kwah ba ka jingkulmar kan dang bteng kumba ïaid pyrshah ki bor bad lah ban kyrmen tang ka jingsuk ka donkam. Katba ki nongïalam ki samla pule ki dang kyntu ïa ki samla pule na kylleng ka ri ban ïaid shakhmat sha Dhaka haduh sngi nyngkong kaba kham kloi kaba long na bynta ban pynlong jingïalang paidbah ha ka 6 tarik. Ngi kwah ba ki samla pule kin ker kut ïa ka lawei na bynta ka Bangladesh, ka jingkylla ka la sdang lypa, la ong ka Pinaki Bhattacharya, kawei na ki nongïaleh pyrshah ha Bangladesh.